Para jingthaw. Para. Te kane ka mngei dei kaba heh. Kam pli dei kaba don, te kane kaba heh te nang shei ba bom ba sing pai sut wai. Te kane kam pli dukat ka muin jor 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 lei te chwa ba ka se tlip te cha that kiak. Tas ni ka mngei ngam ka sumrang ka la poh muit tu ka phoi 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 he. Tas ka daw ba chwa kam pli wat da kaba don ba jok ka are. Kane ka mngei te la sah dien te jok du shi rei du ka rei lapang. Te kate kam pli te ka rei maring hanang. Ka rei makri kham harum ba shi muit ba chat kiak. Ka rei makri i. Ta ka jingpaju kat ba sngew ba nga se. Ka Ri Bhoi Ri Them kumba la thoh ïa ka jingrwai anthem da u Myllung Rolingson Shadap ba kane ka Ri Them ka long kaba seisoh bad kaba long ruh kum ka kper Eden kaba phong da ki rong jyrngam. Hangne nalor ka jingïoh shibun ki jingaiei ka mei mariang, ki don ruh shibun ki khana kiba u mynbarim mynbajah u ju ïathuh khana. Bad ha kane ka kynti kaba mynta, ngi wallam sha phi ïa ka khana lyngkot shaphang arngut shipara kiba la tip kum ka ngei bad ka pli, lane kaba ngi tip ha kine ki sngi kiba mynta kum ka wah umngei bad ka wah umpli. Kine ki shipara ki don hapoh ka ri ka raid ka hima jong u Sirdar ka Nongpoh Elaka, ha ka raid Nonglyngdoh jong ka hima 12 Lyngdoh. Kumba ka ju don ka thong ha man la ki khana jong kino kino ki jait jingim kiba don ha sla pyrthei, ka don ka jingïathong hapdeng jong kine ki arngut shipara. Bad kane ka jingïathong ka long ba ki buh da ka jingïamareh thong mano ban poi nyngkong sha ka jaka kaba ki la buh ban poi nyngkong. Ha kane ka jingïamareh thong jong kine ki arngut ki shipara, kane ka ngei lane ka umngei ka rah bad ka bom ka ksing, ha ryngkat ka tem ka put bad ka mareh shongshit ha kane ka jingïamareh thong. Katba ka pli lane ka umpli pat, ka rah tang kawei ka jingput kaba ki khot ka ming lane ka muin kaba la khot ha ka ktien jong ki nongbhoi. Bad kane ka umpli ka ïaid suki bad jaijai bad ka put artat ïa kane ka ming. Hynrei ha kane ka jingïamareh thong la jop pynban da ka umpli. Kane ka jingpoi nyngkong jong ka umpli ka la pynsngewrem bad ka la pynsngew lehraiñ shi ka dei eh ïa ka umngei kaba la leh shongshit ha ka por ba mih na ka jaka sdang jong ka jingïamareh. Ha ka jinglehkmen jong ka wah umpli ïa ka jingjop jong ka ha kane ka jingïamareh thong, ka la pynmih ïa artylli ki pyntha kiba ai jingmyntoi, kiba long ka pyntha ban rep kba rep khaw, kaba la ïoh bynta haduh mynta mynne da ki jait makri bad ki jait maring. Ka umngei pat da ka jingsngewrem ka pynmih tang kawei ka pyntha, bad ïa kata ka pyntha haduh mynta mynne ki dei ki jait lapang kiba rep ïa kane ka pyntha kaba pynmih na kane ka wah umngei. Hadien kane, kane ka wah umngei ka la ngam noh sha ki krem ki kroh. Umngei bad ka umpli ki dei shipara. Bad ka jingïamih ka jong ki, ki mih na kajuh. Bad kata ka jingïamih, kane ka umngei ka rah bad bom bad ksing. Ka jingtied kaba la sngewshyrkhei, jingsawa. Te ka umpli pat ka rah tang da ka ming, ka muin, ka muin ka ming. Ka ming ka, te ka jingput. Te kane ka leit beit jar ka leit ka poi nyngkong ma ka kan sha kata ka jaka kaba ki buh jingthong. Te ka umngei pat ka sngewlehraiñ ka mih shuh kan. Te na ka jaka mih jong ka umngei ka mih tang kawei ka bynta kaba ki lah ban trei ban ktah kan. Bad kata ka dei tang ki jait lapang ki ïoh. Te hadien nangta kane ka umpli pat ka pynmih artylli ki pyntha kiba ki lah ban trei kam. Thung kuba. Kata dei ki jait maring haneng bad kham hap rum ki jait makri.